Good morning. Ni pedang sampai pi baro sakani ko online service jong jinga seng khna balang Presbyterian box se hakani ka step. Shopping in sedang yakani ka jing seng tu nginya pai sho blai hakajing duai. Ni wo email blai pa jing ba beneng nama kani ka por ka bami mela hengi kum ka jing seng khna bangi nyo ban sakri ban pendar buram ka teng ka jong mi kan ko try ni IT yakani ka por baro kan ko try kinong shimenta ba ngin ma ka jing khu ka jong mi ngin ma ka jing don ka jong mi ling ma jong ka jing sakri shimti ka por ka barang sak kan ko try nama kini baro apa nak ka teng patiang maka bedon por tam jong try bunong punim jing Jesus Christ mentala ka taru amen ngin sedang ka jing sakri ka jong yu blai kan ka step da ka bangi snok tilang ban yarwai ka jing rai ka ban rius pa saw na ka ko jing rai ka batmai but san spa prapukundai na ka ko jing rai ka barim yaro piki khna baro yu jisu ba i yaro piki khna baro yu jisu uba i bat ngan ong hadien jogani ga jingrai ngan skobah ban khot e mista ai ban sngan kipa milim ngam ben skobah ban yalam yingi hak ba puli ya ka ktin ka jong blai bat ban buru ha ka jing duai yaro piki khna baro yu jisu uba i Yaro piki kena baro yu jisu ubain Tungu piki kena baro yu jisu ubain Tungu piki kena baro yu jisu ubain Dui piki kena baro yu jisu ubain Dui piki kena baro yu jisu ubain Buram piki kena baro yu jisu ubain Buram piki kena baro yu jisu ubain Shabangan doi ngan pulis orang kakrian ke jong blai nang ki proverbs kala nang ka balai ka khot iwe hadu sau kokun wat kelet ya ka an jonga henry ka do nu jong me to kan sumari ka hukum jonga nabaya ka jingslam ka sngi bat kisnam bat ka jing em ka bat ka jingsuk ken penlang hame wat ai ba ka jing is nei bat ka jing shisha ken e no ya me tute iki rendang tute iki hak rendang jong me tutho iki haki maling kenyap ka do nu jong me kumta mensyam ya ka jings ngobha bat ya ka jings sampang ka ba habha hakmat ublei bat kibriu to nya let su blei haki ding toi kokpa jingi ubah bleng ngiwan ban aingu ya me hakane ka step ba me jukut khu ya ngiman ka sngi bat ngaduai ru hakane ka step ba men yalam yingi lingba ka jing sakri ka jongi don ringkat bat inongkren haba hakane ka step iban sam hapadeng jongi ya ka ktin jong me bat to yalam yingi hakajing sakri jongi hakrteng jisu amen hakani ka por ngasobha ban khot ya ka praise and worship ban yalam kattu kan itli ki jing rai chorus bat hadien kata ngaskobha ban khot ya ikong wedamon kharnayor ben ai ya ka jing selok jong i hakani ka step Come on now, let's open up the book. And come on now, and take a good long look. Come on now, let's open up the book. Come on now, and take a good long look. And see, God has given us all we need to be free. It's about you and it's about me. It's about a truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. And it's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about the everlasting, never
failing love. Xin chúng ta với xin. Come on now, let's open up the book, and come on now and take a good long look and see God has given us all we need to be free. It's about you and it's about me. It's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. And it's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about the everlasting, never failing love. So xin chúng ta với nhau. And it's about you, it's about me. It's about the truth that sets us free. It's about L-O-V-E, love from the Father up above. And it's about hope, it's about life, it's about the love of Jesus Christ. It's about the everlasting, never failing love. It's about the everlasting, never failing love. It's about the everlasting, never failing love. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's the light and he lights the way. His name is Jesus, and he came to save us. The world's searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There is someone, he's the answer. He's a light and he lights the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and he shine, shine, shine all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He is the light, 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 light of the world, and he shine, shine, shine all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. The world is searching for an answer, a ray of hope in a hopeless world. Who can we turn to? Where is our rescue? There's someone, there is someone. He's the answer, he's the light and he light the way. His name is Jesus, and he came to save us. He is the light, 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 light of the world, and he shine, shine, shine all over the earth, shining bright, bright, bright. He is the light of the world. He's the light. He is the light, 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 light of the world, and he shine, shine, shine all over the earth, shining bright,
burom loy. Amen. Hagabaning kong nga ay ngu yo blay ba lingba ka jing seng kana jong kabalang Presbyterian pokse kala ay nga kalat bangan ya selok na kaktian ka jong blay bat pi ki kana ki barit ngai kublay ru ya ka committee jong ka program committee jong ka jing seng kana kabala ibit ban penyang yang kabriu ke batelot, kabriu ke bapop, kabriu ke barem, Henry bapila ibit ban penset yang ya kini kakam, kabakrau hakaban pla ya kakerteng ke jong utrai jongi uji sukris. Hakini kapor ngan gini pet naga gospel ka jong Lukas ka lenong ka basipaw ka dekat ka ba arhusan hadu ka balay punyo ngatip babaro ki kena ki tip ha ya kadi ka jing itu kana ka badai shaphang unong Samaria babha kani ka jing itu kana kadai ka jing itu kana ka ba ujisu hi dala dia ulayathu ha utu unong sad an kamut ya utu ubriu ubatip ha ya ki hukum ki jong Moses hakani kapor ngan ya lam ya fi bangin yo snow bangin sngap ya kani kakubor hagarukom jong ka drama ngin sngap ya ka conversation ka bau trai jisu u ya kren bad utu unong sat an kat banginang ya chakaman ngan sakado ya gidkhot na kakot ba nang no la ban lap ya kini ki benta ki bangin sa ya kren hebren ngaken mau ngakermen bakani ka khlam kan sejak no ascension pat kum ki kena ki barit ngin la biang ban wan chiki jingi seng kena chiki school pen pau ki jongi hakata ka por nganget bangin sala ban penyele drama yifi naka benta bangin ya perkhat ban kam syai syapang uni unong Samaria babha yakani ka drama la penkut dakini ki kentien bat yakini ki kentien la kren dau jisu kelet tule mameru kumju yakani pila ban lap nau Lukas kelenong ka basipau ka dekat ka balai punyo bala kren dau jisu yakini ki kentien kum mangalaong mentan bala kren dau jisu ha utu unong sat an ko mga laong mane heb bait ki khilung ki khna ki barit nganget ba philayo sngo bha phitip bha chapang kani ka pharchi unong Samaria babha uni unong sat an abau let banya kendu badu jisu ulet da ka jingtmu ba un tenju kamut ba un trap yau jisu ulet da ka mensiem ka bameng bat ka basarong natrai pila ban sngu thu lada manu bawan keli jeng keli yapi Henry kila perkhat bakin tinju kamut bakin trap yapi Henry ngi aingo yo blay bau jisu jongi udei ubasta tam nakinong sat an baro u jisu jongi udei jisu ubasta tam yaki ai baro ki jong kani ka perthai tingin ya pet ya kani sa skor habayet ya kini ki conversation ya kini ki jing ya kren hapdeng jong jisu bat uni unong sat an kum mangala ong mentan bau ni unong sat an ulet shau jisu da ka jingmut ka bameng da ka jingmut ka basarong ban trap yo jisu ban pen le ran yo Henry ngin ya pet ke ka baja unong sat an
ngala ya thu ifi ong bau let da ka jing ngau meng mo thrai ka kom kren ka jong u ka approach ka jong u shau jisu ka long ko nong hi kai ngan le ayu bangan yo ka jing em mam jukot ka sur jong u ka tu ka attitude ka jong u ka sur ka bam ngau tanat ko nong hi kai ngan le ayu bangan yo ka jing em ka bam jukot ya ka ni phila ban lap nau Lukas ka len nong ka ba shipho ka de khot ka ba at phusan ka jingmut ka jong uni u nong sat an ka mut bet ba u khumi lan ti bet ba u jisu unnum la ban jubab ya kita ki jengkeli ki jong u henry ken mau heb ba it ba u jisu u don ka jubab ka ba khamba bat ka ba la ru ban num penlaj angsho ya uni unong hikai an Jisu ngin pet uong kumno. Jisu mo da ka sur ka bejam, da ka sur ka besngau tanat. Jisu uong la tho. Ayu ha ko hukum ke liu Jisu yau ni. La tho ayu ha ko hukum kumno me pulie. Kani na ka khot na Lukas ka ba shipho ka ba arpun rio. Namar u Jisu ngi hap man ken mau ba u tip lut yaka nuot ka jongi yaka jing mut yaka jing berkhat ka jongi yaka ba shapo ka ba re ka jongi u Jisu utip kumta u jubab ya u dakani ka sur ka ba suntanat bat ka ba jam nuot la tho ayu ha ka hukum kumnu me puli ti unong sat an hang ni ula kwa ban pen i yaka ta ka jing kham nang ka jong u yaka ta ka jing kham start ka jong u ban pen i bo tip lut yaki jing tho baro ki badan hakak tien ka ba khut ka jong u ula batai u men e yo try u ba ublei jong me da ka do nuot jong me baro bat da ka men siam jong me baro bat da ka bor jong me baro bat da ka jingmut jong me baro bat yalau para marjan kumba yala dia kani pin lap na ka khot ka ba ar pinyo ulas ngau sarong uniu nong sat an namar ba utip ya ka ei ka bala tho ha ka ktien ka jong uble ti u Jisu uong hai u ngin sngap iki ktien ki jong Jisu uong mela ya tho ka ba dei to le ya kania ba men yo im le ya kania ba men yo im ong trai Jisu yau nong sat an ti kumangalo ong ifi mene ba unong sat an ulet da ka men siam sarong da ka men siam ka bas ngomeng hang ni shu ulakwa ban penksan yala dia ula ong yo Jisu uno te ulong upara marjan jonga ukli kala sa yo Jisu uang uno ubalong upara marjan jonga kani fin lap na ka dokhat ka ba ar panda tingin ngam u Jisu uhikai kumno yu ubatai kumno yu uang dan wei ubrie ubalet hiar na Jerusalem sa Jericho kini ki kentien ki jong Jisu bat ula hab pedeng ki nong tu ki ba haba ki la penleng khot yu ki la sho yu ki la let no ki da i no yu kum ubayap ti wei ling do da ka bajaring khat ulawan hiar na ka lenti bat habau lu yu i yu ulayat kiarno syarut lenti kumju rude wei ujat lebi habau la poi syakata jaka bat habau le yo i yo ulayat kiarno syarut lenti henry wei ukenja Samaria kat ba udang let jinglet ula poi hadu hau ti habau le yo i yo ula sngosen ei bat ulawan hau bat ula span ye ki jingem snam jong u udat he ya ka pnyang bat kawan ti ula bu yo halor umrat jong u hi bat ula walam ya u syaka yeng basa bat ula sumar ya u ti haga bala syai haba un salet no ula sei ar tengka bat ula ai hau trai yeng basa bat ula ong ha u to sumar ya u bat ke ei ru ba men penlut tam nga anda ngawan phai ngan sa siu pat ya me kadi ka jingi thuk khana ka bau Jisu u batai yau tu nong sat an tu Jisu u ong u kali shu ya u
Uang nak kini ki laingut memut uno ubalong upara marjan yau tau balahap apedeng kinong tu. Kini ngila ban sngau tu bagi deki brain teaser mo. Uni unong sajan hak jemperhat ke jong u perhat ba mau tie u Jisu unnum dan ke jubab ba un jubab. Hendrei habau Jisu ula ya thu yu ula a yu ya kini ke example. Pada habau Jisu ula keli. Nakini laingut uno memut ubalong upara marjan yau tau balahap hapedeng kita kinong tu. Kau ngiu i bau ni unong sat an usung tu. Tika jubab ke jong u kalong utau balik isnei kenya u. Utau balik isnei kenya u. Ti u Jisu kumang laong meneh kini kidi kiten ki bakhaddu ki bau Jisu laong. Uong kilet mameru le kumju. Lada melak wa ba men le ayu ba men yo ya ke jingim ka bam jukut. Kani kadi ke jubab ka bau Jisu ula ayu u ayu ngila ban ong ka befitted answer. Heb ba u Jisu ya thu ya kani ke jingi thu khana hakadur jong ka parsi. Kani kam sim ja ka ba shisha. Henry u Jisu u ai nuksa yau ni unong sat an. U ai example. Bau nong sat an un sngau thu ya kani ka jingmut para marjan. Nga tharai mapiru pin menjur bat nga bahaba haki school lani haki school pen pau ki jongi ki nong hikai ki sngau tenat ban ai de ki nuksa. Lada hakanu kanu ma ka topik ka baki yakren. Ni ai ya kanuksa namar haba ai bat kanuksa ka kam shai ni kam yo ya katuka picture kaba long clear kaba ngila bangin snow thu kaba ngila ru bangin nem klet ya kata habe ngakwa ba pin kan mau bau Jisu udai unong hikai ubakrau bat ubadon bor kendiat chapang ganika lenti ka bau Jisu uong bau unie unong let jinglet uyat nado na Jerusalem sa Jericho. Kani ka lenti laong baka jingay kumba 400 kilometer. Pila ban perkhat ka jingay katno nakani ka jaka 400 kilometer. Nang ni ha umsning ka jingay kumba 400 kilometer. Balaong baka ni ka jaka ka penno riat ka belada pihak ban hiar ya gini ki jur hagini ki rikasi jongi ladang ilet kam syabar jong kesor lani wat hang ni hasor kidan ki jaka ki bang ngihap ban hiar mo ladang i kenmau yau thiep wa engdo ngihap ban hiar ban poi syakiti ki jaka ki bakam syapo balaong bakani ka lenti na Jerusalem sa Jericho ru kalong kumta. Kani ka lenti ka kalong ka bakenja ka babun bha ki maulong ki maute. Kumta ki nong tu ki nong thiem ki yo lat bha ban up tem ya ki nong let nong wan ya ki travelers mo. Dei bakum kata ka situation ba uni unong let jinglet ubala ya thu de Jisu ba u hap hapdeng jong ki nong tu. Kat hadu bakini kinda lutilut kat kabadan kida syo kida lauling kwet kida e yu kum ubayam wat haba kini ki kamut kini ki nong tu kila ada syo jam ha mo yau ni ubriu ban lauling kwet ban kini lut egi barok kat ki ba udan tapi la ban sku tu bakani ka jaka kalong ka bakenja adu kata bakini ki nong tu wala ada kila ale kata yau ta ubriu kat hadu bakinda lau lengkut bakin dah syok yu ndrei mdan manu ru balap yu namar baka jaka laong bakala kenja sapapalat tinga tharai ru piken mau bo Jisu la batai bakidan laingot ki brio ki balap yau ni brio ubala syok ubala mensau kilap hala ka jong kapor baningkong balap yau ni brio ubala mensau udai uling do hakata kapor ki nong tu ki la pet kim dan shu hakata kapor
Ti uba ningkong uba lap uday ulingdo. Uba ar uday ulebi. Bat uba lai uday unie unong Samaria. Nginam ya pet ya kini ki arngut ki brio ulingdo bat u lebi nrei ngin ya kham concentrate sapang unie u nong Samaria. Labatai bakam judan ke jeng ya syang suk hapdeng ki jiu bat ki nong Samaria. Kadon ke jeng ya per jengmut hapdeng jongki. Ki jiu ki ju perkhat bagi nong Samaria ki long ki brio ki bam kuat ki bapop ha ke jeng le nyam. Ubasya kan taj ha ke em lang ke sa lang. Ki perkhat baudei unong benyam. Ngila ban visualize ba unong Samaria u symbolize ya brio ubam dan nam. Ubam dan kerteng AA. U lesser known. U ordinary person. Ubam dan degree ni kerdan. Dan AA ru uni unong Samaria. Dan ke spa, dan ke buram. Henry ke besngu tenat ba u Jisu u emphasize sapang kikam babha jong uni unong Samaria. Unong Samaria haba ula yo sngo ya kejing ut ya kejing yam jong uni ubrio uba mensau ula sya skor. Na kata kesur kawan mo la de piyat ya kilenti ki bakenja la dan ba ut pen yo sngo. Pinyok sngo. Ada kam tam haki por men miet mo buat ada mangi ki basyong hang ni sorro. Rei ada piyat haki ha kapor ke bala kambit, kapor ke bakenja. Lada don baut piyok sngo ya katu kesur buat ada pim yo i. Ngila bangin sngo tu bau ni nong Samaria ru. Uyok sngo ya kejing ut kat bau dang yat. Uni nong Samaria la ong bau syong halor jong ukada. Namar bakan kamstet karukom let jing let jong. Tulah sya skor na kata kesur kawan bat habau yo i habau la yat kum tamo ban wat ya kata kesur tu la yo i yu tau briu bala thia lingtar la ong Jisu meneu la batai wong hapdeng ki jingmong la lau ling khot ya uni unong Samaria ula snosen bhai u long empathy bat kum ta ula hiar wut nau tau kada jong usyem yo tau brio ukle upenta umpniang upenta ya kiwan ya kata ka jingmong uspan da ka jan pila ban ong ba u bandage mo ya gitu ki jingmong barok ki badan nang ta undala dep ngila bangin yo sngo ya katu ka jing ut ya katu ka jing yam le se ka snam kala lingkin unong Samaria wat la daw la penta umpniang ula bandage ya kita ki jingmong ki jong jong tau ba mensau sngo hun le si ula ya kren bat utau brio ali let nyok bat nga nganya lam ya pi chaka ba pin yo jing sumar ti pila ban muddur ngatrai pi jo i mo ba la dapang manu ngira hakini ki po jong ngira de ki stretcher ban let haki ambulance la ni hapok ki kali Hendrei haka tu kapor kia dan hi tang arngut uni ubri unle kumnu ban kentiu yau tu bapang halor jong ukada uni ubapli yo le si ula kala tut palat kasna ula talat ni sngo tu mo ladangi ladangi hap mdo ong kat hadu banda syasyo Hendrei ni talat balik kumta ti uni unong Samaria ula syem ya kata kapor ke jong ban ra ya ban kentiu halor jong ukada kat ba udang le kumta uni unong pang ula yam ula linyar uut unong Samaria ngila ban medur ba ula silot ya ke bor ke jong baro ban pensuk ban pen aram ya uni bapang kat bala ti ula yalam ya sya kata ke yeng basa ngila ban medur bakadei ke jaka ke ba ajing sumar ngila ban perkhat bakala bandei ke CHC lani ke PHC mo dia dala poi kata ke yeng basa ula batha yauta utrai jong kata ke yeng basa ngila ban ulong ukenja doktor mo ubala ban sumar yagi bapang ula batha sengo bah ai ha uni
uba la mensau ai hu ya ka jing sumar ka babahatam quick service mangi ngin dalet chiki hospital abang ngile ra ha ki emergency ngi khimi lenti bagi tu ki nurse bat ki doktor kin petchua ya gitu ki nongpang ki bamangi ngile yarap kata ka dega jing perkhat ka jongi mo bangin ai ki jing yarap ka bakloi ka jing sumar ka bakloi uniu brio ula let hangta ula yakren lesi ula yu i bala pentia yu la pensat ya kita ki jing mong ya kita ki jing sitam baro uniu brio uniu nong Samaria usngu tu ba udang dei ban ya kata ka lenti ka jong u ka ba udei ba unlet sya kata ka destination ka jong u sum e yau ta ba pang yau ta ba mensau marwe Henry ke e ka ba ule la ong ba ula sei ya ka bailut ya ka bicep arteli ki sebai rupa habiet pila ban skau tu ya kanika arteli ki sebai rupa kalong equivalent but ka wages jong ki rangba ki baterai lesi ka dor ka jong ki shisni uta unong Samaria kala lap no kamiet hangta komta ula sa hakataka yeng basa shimiet nda kumla shai lani haka weipat ka sngi ka babut ula dei ban mi ban let la ka jong jinglet ka jong u ba udei ban pendem ula batha yau tau trayeng tu sumar ya u bat ke ru ka bamen penlut tam nga enda nga wan pai ngan siu pat ya me ya kini ki tien pila ban lap na ka khot ka balai pusan ka true picture bang yu i japang nong Samaria kalong haba ulap ya ubrio ubadan kam ya ka jingerap jong u ukuloi ban le kumta u yarap ya uni ubrio bamensau ubangila ban ong ude u human being ujing thau uba koridor jong ublei shim ong ngan ni don porsino ban sumar ya uni Hendrei ula le ya ka ba ula dei ban le kum ubrio wat la da ki jiu ngalap batai ye fi menne ba ki perkhat ba udei ubam long ru u lesser known person mo tingin ye pet ye ki values jong uni unong Samaria ardeli ki values jong uni unong Samaria ka wei ka baningkong ka de ka jing shilur ka ba ka de ka jing sebun bat ka jing keluit men sim ka jing shilur hakani ka jaka ka badap da ka jingma ka baki nong tu ki tu lut baki lapen men sao yau tu traveler pila ban sngu tu balada ya uni uba layat ya shwa jong ki balayat ya shwa jong lingdo bad ulebi ula hap apdeng jong kini ngi nong tu ka don ka possibility 100% bakini ki nong tu kin le kumju yau ni unong Samaria kin le kumju unong Samaria ru utip bahaya kata Henry tieng riet ban shem ya kani karis ban ai jeng rap yau ni uba mensau long ba kasnong jongi kaba hadu menta ru kampat dan kali ti layatu yangi na du ba yangi ru 4 kha long ba udan uwei doktor uba julet pet yegi nong pang syakat snong ka mangi don ti ujulet do kulai pat kani ka lenti ka ban let syakata ka snong ka jongi ka mangi dei ka kalong similar ti loong bahaba ijulet kumta lara bat kidawai bat kidashin banet ai jing sumar kadan ka wei ka por bi ijulet do kulai long ba ilapoi hakata ka jaka shwa ban rung kalong kum ka kalong ka jaka ka bakam kim na marchanir udan ulum shanir udan ulum kilong kum ki pas kum to mo shwa ban rung shata ukulai jong i tre banyat u yeng bet yang ta upa tie utau doktor long ha gitu ki por idon ka sulai ka badan bat ka license tie ila sngo thu balei bo tau kulai yat
ti kumta ipin kre ya ka sulai ke jong bat nda habai la pen kre ya ka sulai utau kulai uyat ti nda haba kiyat tanggumba sipo khat arjam kita ki nong tu de sisa kila don hakiti ki jaka ki bakam halor kila long ready ban attack kalong kumta kani ka jaka hakaba uni unong Samaria udei ban ai ya ke jingirap ya uni ubrio uni unong Samaria ngalong mentan ba ulak tip ba ya urugin atang Henry syeptiang syim kuslai ushim ya kan rest ban ya rap ya uni uba mensau hebet piru ngakwa balada piyo baki don manu inagi parlok ki jong fi yo ki hap haganu maganu kajing kajing ham ngakwa pi bapin yarap wud banum hang tu namar balada pi ay kajing yarap kabakum tu kadon kajing ban yo kyakrat kabakam kloy kani ka mensiam kabau jisuru ukwa ban yo yanga bat yepi bangile kamta ngiyo kabaar ka benta ka long ba ulong ubas bun ba ubak kelut mensiam unong Samaria u ailot baro kat ka ba udan hau ni ubrio ba mensau ula ahu ya ka por ka ba kordor ka jingdon ka jingem ka mensiam ka bas ngaulam haba unong Samaria u ai jingerap ya uni u ba mensau sim perkhat ya kanu ka yo nong uklam perkhat ya kanu ka benefits ka ba maun yo ne ka burom nrei ule ya kani kan mau hakari genja hakbam dan manu ba yo u ai jingerap ka helping hand ka ba bahatam klem tengkai ya ka bor ngila ban ong da ka tien pareng physically mentally but financially ro u ailut baro u ensure ban bu yo niu ba mensau ha ka jaka ka ba bahatam bala ban shem ha gitu ki por nang ta hun tanggata u ai sa ka pisa yo tu try jong ka tu ka jaka ba un penan kam na ka benta jong niu brio u ba mensau balada ula penlut tam un sio ndau la wan pai biang ba un ya na ka ju ka lenti kum tangi yo bau niu nong Samaria udei unong le unong pekai ya ke jinjar jong kiwe mangiru hebaiet gidei ban yarap ya gitu ke badan kam ya ke jingerap klem tingkai ya la dia unong Samaria udei role model haduk kani ke century ke bamenta ke jingerap dei por unong Samaria kala ai jing im biang new life ya uni ubrio ubamensao balada mangi ki bala kam yela di bangi di ki khon ki jang ublei ngin la ban long ki nong yarap ya ki badan kam ya ki jing yarap kani kan pen sawa ya utrai jongi u Jesu Kris habaret pila ban kner ya kakti kamon kakti ka diang ya ki badan kam ya ki jing yarap jang fi wat perkhat ba pidang rit ti pimla ban yarap ya ki wei Henry kum ki khna ki baret pin shem ka jingsuk ha ka mensiam tetapi klet no ya la dia bret no ya ka jing khapnap bret no ya ka jing bishni par ki wei ki jinglong ki jing basni wa po jongi sngulem ya ki para khna ki bawan na ka long yeng long sem ka baduk u Jisu u ong hauni u nong sat an kelet tole mameru kumjo kani ka de ka hukum ka bakrau kejong trai Jisu na ka benta jongiru ki baim hakani ka por ka bamenta ngin persang bangin ya ka jingerap ya ki badan kam ya ka jingerap ubleyun kerku ya kani ka kubor balabet da ka syakri nong pop na ka benta ka buram ka jong ubley amen Saya sian pat ngai kublai ya baro kinong shimenta ki blai shimenta ling baju kani jing syakri ngadu ibala polis dang bat duai
ya ke praise and worship ke balai alam i ke jing ruai bat kam tam ya i nong kren i kong wei daman i belashim ya ke bentak ke bakong san ban sam ya ke kubon nak tien ke jong ublei ha ke ni ke step kong inget bo ublei un ke khu ya pi un ke khu ya ki kam ke jing trei ya ke yeng ke sam jo pi baro bat ngin penwai ya ke jing sakri ke jongi ha ke ni ke step da ke jing wai ke ban rius pa lai po sao nak ke jing wai ke patmai bat shis pan ri puwei nak ke jing wai ke berim try pelai da ke pakar khu bangan ongru hadian balada ruai ke ni ke jing ruai ngan sngom bahaban khot se sien i kong wei damon ben sngom bahaban pelai yangi da ke jing ke khu penwai ai pelai da ka ba ke khu ai ka jing suk ha po ru nakamana gospel jong mi angin bam da ka bangu do pendap ka do nu jong ni da ka jing song banane dingin ya ro ya me juno bat ki angel ku one dongin bi wai dongin yang Yaro ya ukopa baruku ya umen simrujunom hallelujah amen haga buwai no jong kani ke jing selok ke jongi haga ni ka por atrai bapha tu ai ba ke jing ai ke jong ukpa ke jing iet ke jong ukun bat ke jing selok ke jong umen sim ubakun ai begini baro kin long lang rengkat bat ngi kin long lang rengkat bat ke jingi sang khana bat ki nong yalam jong ke jingi sang khana hoi bat ki wei pat ki ba iet ban syakri ban yaro ban pendan buram ya ublei hang ni bat keleng satlak ka perthei nadu menta hadu hala kartaru amen